Ki pulit Home Guard kiba la shah khot ban leit pyndep kamram na ka bynta ban peit bniah bad talasi ïa ki briew kiba wan na shabar ka jylla ki la pynpaw ka jingsngewkhia namar ba la ar sngi mynta ym pat shym la ai ka kam ïa ki bad ki dang hap ban shu shong sah ha phyllaw ka State Central Library Shillong. Ki la ong ruh ba na ka jinglong jingman bad ka jingkhang ïa ka leit ka wan, ka jingkhang ïa ki dukan, ki hap ban shah thngan bad ki bor ba dei peit kim shym la suidñiew ban wanrah bam ïa ki. Ki la ïathuh ruh ba nalor ka jingshah set tulop kaba la jan 10 bnai bad ki dang ïoh tulop tang 2 bnai. Duty dang ngi la wan naduh mynne ka sngi, ki la close ngi napoh Laitumkhrah traffic ban phah wan shane. Te mynne ngi la wan baroh shi sngi shane. Baroh shi sngi don beit shane. Te ki phah ap ïa ngi, te ong ban batai shaphang uta u coronavirus ba ngin leit leh duty. Te mynne ngi shong beit baroh shi sngi khlem bam khlem dih. Ong ta ba ym ïoh dukan ba jynjar, ki khang dukan, ym ïoh bam, ym ïoh ïoh. Te mynta sngi ruh ki ong ba na sa ai sai ngi. Ki ong ap shuwa, ne ngi la wan naduh 10 baje mynstep. Te mynta haduh mynta la dang ngi la don hangne, ngi la ap hangne, ym don wan. Ngi kylli ki ong ba ïa kitu ba la duty duty ki la phah. Hynrei ïa ngi haduh mynta kim pat ïoh la namar ngi dei napoh Mawryngkneng. Ba sah sha Mawryngkneng namar kiba sah sha Mawryngkneng, ka police station Mawryngkneng ba dei shapoh police station Mawryngkneng ki phah, ki ong phah la ka jong. Namar mynta ki don tang ngi jong Sordar Laitumkhrah, to. Te ngi haduh mynta kim pat phah duty shaei shaei ruh. Te nalor long jynjar ka ngi mynta shong khlem bam khlem dih, dukan ruh ym don. Nalor mynta phah duty pisa ruh na ngin ïoh. Nang ïoh tulop mynta tang 2 bnai, 2 bnai 20 sngi em to dang ïoh. Te mynta ki la set la 10 bnai. Te mut, ym tip ki mut phah leh duty shaei haduh mynta ruh ngim pat tip kan. Ngi kwah ba ngin tip ba. Ym don ba wan trai bam mano mano ruh ïa phi? Ym don. Mynne ki la ong kein ba yn sa ai sha, ap yn sa ai sha, ta haduh mynta kata ka sha ruh ym pat ïohi re. Mano kita na ka department ïa ki? Ki ong na ka health department. Health department. Kin ai duty kita ba kumno ba ai duty? Ngim tip da ki, ki ong ïa ngi ba ngin hap phone ïa kitu kiba wan na jngai. Kitu kiba wan pule na sha jngai em kitu. Ba ngin hap leit ïakynduh ïa ki, ba hap leit ïakren ïa ki ba kin shong ïa kata ka 14 sngi. Ba kin jngai long kin shong beit marwei kin ym dei ba kin ïakhleh bad ki bahaïing bahasem, kin long kin kham kiar na ki bahaïing bahasem. Kin shong la ka jong ka kamra, mynta. Ym dei ba ngin tur hajan, ngi dei ban kham ïeng sha jngai, mut 1 meter sha jngai na ki. Tang ita, tang ita hi jingmyntha. Ngi ruh ngi sngewtieng hi la jong tang ban leh kumno ka duty ba ngi hap ban siew ban leh. Ba donkam kata ka bylla ka sngi ta. Lada ngim leh ruh ïoh ngi shah weng noh kam ka jam da long jynjar em. Ngi ïoh tang 2 bnai 20 sngi 20 tam ta. Mynno phi ïoh kata? Ta la don 9 tam eh. Kumba 10 bnai pat ïoh. Pat ïoh la. Long ngi ruh ngi sngew jynjar ke mynta ngin wan sha ruh shane namar ngi sah sha duh spuriang sri sukut. Ka bai kali ba ka da. Ka bam ruh ym ïoh, dukan ruh ym don. To ngi don ki pisa hynrei dukan ym don te ngin leh kumno kein. Nga hap shah thngan beit mynta ruh. Tang ka um ban dih ruh ym ïoh re. Te ngi long hap ïa shah kein. Leh kumno kein ka kam. Te katba ki hap thah ngi hap leh beit, ngi hap kohnguh. Namar ba ngim kohnguh re ka mut lehse ki weng ïa ka kam mo. Te ngi hap ïa shah kein. Ki don lang hi, don lang hi sha Bhoi sha ïu. Kham bun da bun ki Mawryngkneng hi ba sah mynta te bun Mawryngkneng. Te leh kumno kan da ngim ïa shim re kane ka tulop ruh khun ki tim ban ka eh. Ngi hap shim, ngi hap pdiang beit kat ba ai. Mynnin ngi wan. Sngi wan. Ngi wan. Ym don luti re namar nangne pat clear te ba luti kumno ka long. Kin phah shano ïa ngi. Te ngi ngin leh kumno ïa ka duty mo. Lada la ki la clear nangne don duty ta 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 ka mut ngi lah ban leh ïa duty. Te mynta pat clear te ngin leh duty shano. Ngi hap shu ïong beit kumne. Da la pyllait shibit ngin leh shi ïong.